Ngi ainguh ïa U Blei sa shisien pat mynta ka sngi ba nga ïoh biang ïa ka ban wanrah ïa kane ka ktien ka jong U Blei sha ka ïing ka jong phi. Khublei shibun ba phi sngap bad phi shahshkor. Bad ha kane ka sngi nga don ïa ka ban ai kawei ka jingkren kaba nga ngeit lyngba kane ka jingkren kan ai phi ka jingmyntoi kaba khraw. Khamtam ha ka jingïadei bad kane ka jingkren kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi, ka jingthmu lane ka jingsngewthuh jong nga ïa kane kaba ngan sa kren ka dei ba lada phi pynleit jingmut, lada phi shahshkor, lada phi ailad ban sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngan kren mynta ka sngi, nga pynkhreh ïa kane ka jingkren da ka jingai ka jong U Trai ba haba phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei mynta ka sngi, kan ïarap ïa phi wat lada phi don ha ka jaka kaba eh katno katno, lada phi don ha ka jaka ka bym don lad, ka bym don jingkyrmen shuh, bad phi la poi ha ka jaka ka bym don lad ïa ka jingim ka jong phi. Nga kyrpad ba phin ym pynlip ïa kane ka phone ka jong phi lane ïa kano kano kaba phi peit ïa kane ka program ha kane ka por. Namar kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga ai sha phi ka dei kaba U Blei u buh ha dohnud jong nga ba ngan kren mynta ka sngi, namar ba nga sngewthuh shai ba kaei kaba U Blei u pyni ïa nga na kane ka Baibl ka dei ban ïarap ïa phi kiba don mynta ka sngi ha ka jaka kaba eh. Lada phi don ha ka jaka kaba ym don ba sngewthuh ïa phi, lada phi don ha ka jaka kaba phi la pyrshang ïa ka ban pynshai sha ki briew kim sngewthuh, phi don ha ka jaka kaba phi la bakla lehse ha ka jingim, lane lehse phi don ha ka jaka kaba eh, ha ka pang ka khrew, ha ka duk ka kyrduh, ha ka jingduh kam duh jam, ha ka pait ka pra, ha ka jingïaleh kiba bun, ha ka jingim, ha ka jingmlien basniew, bad ha kiba bun kiei kiei, lada phi don ha ka jaka kaba phim don lad, nga kwah phin sngap bha ïa kane. Namar kane kaba ngan sa kren mynta ka sngi ka dei kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, dang don ka jingkyrmen lada phi dang ïohsngew. Lehse ngan buh da ka ktien kaba beit bha, dang don jingkyrmen katba phi dang ïohsngew. Kata ka dei ka jingkren jong nga kaba nga don ban ai ha kane ka sngi, ba ka dang don ka jingkyrmen lada U Blei u dang plie lad ïa ka jingim jong phi ba phin ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei kaba nga da thikna bha, nga da ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha la ka jong ka jingim. Nga da sngewnguh ïa U Blei ba kane kaba ngan sa kren ka dei kaba nga da ïashem, ka dei kaba nga da shai, ka dei kaba nga kwah ruh ba ngan kren ha ka rukom kaba phin lah ban sngewthuh shai. Ngan ym kren kaba jylliew, ngan ym kren kaba jngai shane shatai. Hynrei ngan pyni ïa kaba long simple, kaba phi lah ban sngewthuh da kaba suk. Bad nga kwah ba ngan ong biang sa shisien, lada phi don ha ka jaka ka bym don jingkyrmen, katba phi dang ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga kren ha kane ka por, bad lada phi kohnguh phi ngeit ïa ka, ka dang don ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong phi. Kane kam dei ka jingkular briew. Kane kam dei kaba ong ma nga, kane kam dei ba ong u briew, kane kaba ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ngan pyni ïa phi ïa ka jingïohsngew mynta ka sngi. Lada phi shong hangne, phi dang ïohsngew ïa nga. Phi plie kane ka phone, lehse ka TV ka jong phi ne ka computer, ne kano kano ka tiar kaba phi peit ïa kane ka program, bad phim shym poi pyrkhat lehse ba phin ïohsngew ïa kane ka khubor. Nga nud ban ong ba U Blei u dang plie ïa ka lad ïa phi ba phin ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Trai ïa kane ka por. Bad U Blei u don ka plan, u don ka jingthmu ïa ka jingim ka jong phi. Da sngap bha. Ngin ïa peit ïa ki briew ha ka Baibl. Katba lah ngan pyni na ki briew ka jong U Blei ha ka Baibl, kiba don ha ka jaka kaba duh jingkyrmen, kiba don hapdeng ka jaka kaba ki ïakhun ki ïaksaid, kaba ki don ha ka jaka kaba kim don jingkyrmen shuh ïa ka jingim jong ki shakhmat. Hynrei kita ki briew kiba ngan sa pyni ki dei kiba ïoh lad ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw, lada phin pule na ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 28, lada phi pule na ka dkhot kaba 9, ka ong, uba phai noh ïa la ka jong ka shkor na kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, wat ka jingduwai jong u ka long ka jingijli. Na kata ka daw, don ki briew kiba poi ïa ka jingeh, don hapdeng ka jingïaleh, ki don hapdeng ka problem, don ka jingim, duwai sha U Blei, phah duwai ïa ki briew, ïa duwai ha ïing, ïa duwai, katba ïa ka ktien ka jong U Blei kim treh sngap. Kim treh sngewthuh. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u kwah ba phin pdiang shuwa ïa ka ktien, sngewthuh aïu U Blei u kwah ban kren, bad ynda phi la ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei u lah ban sei ïa phi na ka jaka ka bym don jingkyrmen. Tang ngin peit ha kane ka por na kane ka ktien ka jong U Blei, ïa ki briew kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jaka kaba kim don jingkyrmen ha ka jingim. Kaba nyngkong eh, ngin ïa pule na ka Testament kaba thymmai. Kata ka dei kaba nga shait sngewtynnat palat ha ka jingim jong nga. Kata ka dei ka lynnong kaba 5 jong u Lukas, kaba U Jisu u leit sha ka pung ka Nasaret. Ryngkat bad u paidbah ba bun bad u leit beit beit ha ka lieng ka jong uwei u briew ba kyrteng u Simon. Bad u ong ïa u Simon, ai khyndiat tu ka lieng, ñiad khyndiat na ryngkew, ba ngan ïoh ban ïeng ban kren ktien ka jong U Blei sha ki paidbah. Nga kwah phin sngap ha. Namar nga kwah ïa kane ka ktien ba kan da rung sha ka dohnud jong phi. U Jisu u wan ha ka por kaba une u briew uba kyrteng u Simon Petros u don ha ka jaka kaba eh tam. U don ha ka jaka kaba duh jingkyrmen tam. Bad U Jisu u wan ha kata ka por. Nga kwah phin ïoh ïa kata ka jingshai. Ba lada phi don mynta ka sngi ha kane ka por ha ka jaka kaba duh jingkyrmen tam, ha ka jaka kaba kulmar tam, ha ka jaka kaba phim tip shuh kumno phin leh, lada phi ïohsngew ïa kane ka ktien kaba nga kren mynta ka sngi, U Trai u kwah ban wan sha phi ban kren ei ei lyngba kane ka khubor. U wan U Jisu sha kane ka pung ka Nasaret. U wan ha u briew ba duh jingkyrmen tam. Bad u ai ka ktien ka jong U Blei sha ki paidbah. Hadien ba u la dep kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ba kata ka ktien kan da rung sha phi. Hadien ba u la dep kren, ym dei shuwa ba un kren. Nga kwah ha kane ka por ba U Blei u dang plie lad ïa phi, sngap shuwa ïa kane ka jingkren. Namar ynda la dep kren phin sa shai bad phin sa tip aïu U Blei u kwah ïa ka jingim jong phi. Phi ïohi ynda u la dep kren, ong ka Baibl, sngap ha, u ong kumne. Ngan ym pule lut, ngan pule na ka dkhot kaba 4 jong ka lynnong kaba 5 jong u Lukas. Ynda u la wai noh kaba kren, ynda u la dep kren, u ong ïa u Simon, ñiad noh sha kaba jylliew, to pynhiar ruh ïa ki jar jong phi ban dup ngat. U Simon u ïathuh bad u la ong, Ko Kynrad, nga la ïaleh shitom baroh shi miet. Te ei ei ruh ngam shym la ngat. Hynrei namar ka ktien ka jong me, ngan pynhiar ïa ki jar. Wat la don na pdeng jong phi, phi la ïohsngew bun bun sien ïa kane. Nga kyrpad ïa phi ba phin sngap biang ïa kane. U Petros u ïoh ka lad ha kane ka sngi ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei na U Trai jong ka ktien ka jong U Blei, uba long U Jisu Khrist. Wat la u don ha ka jaka kaba duh jingkyrmen tam, hynrei u ïoh pynban ka lad ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin da pule naneng, ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba 2, u la ïohi artylli ki lieng kiba ïeng harud kata ka pung, hynrei la ki nongtong dohkha ki la lah mih noh na ki bad ki la sait ïa la ki jar. Nga kwah phin ïoh ïa kata ka ktien, ki nongtong dohkha ki la mih noh na ki, bad kaba ar, ki la sait, ki dang ïa sait ïa ki jar jong ki. Phi, kane ka ktien kaba ong ki la mih noh na ki liang, kaba mut ki la pyrshang, ki khlem lah, ki la ïeh noh ïa ka liang. Bad kaba ar, ki dang ïasait ïa ka jar. Haba ong sait ïa ka jar, kaba mut ngim tong dohkha shuh mynta ka sngi. Ngi la pdiang ba ngim ïoh shuh. Ngi la sangeh noh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kata ka ktien ka dei kaba nga kwah ba ngan wanrah sha phi. Hato U Blei u lap ne em ïa phi mynta ka sngi ba phi don ha ka jaka kaba phi la sait ïa ka jar jong ka jingpyrshang ka jong phi? Phi la sait ïa ka jar jong ka jingkyrmen jong phi? Phi la sait ïa ka jar jong ka jingngeit jong phi? Phi la sait noh. Bad phi la pyrkhat ba ym don lad shuh, ngan kheiñ noh, ngan give up, ngan sangeh noh. U Blei u kwah ban ong ïa phi, lada phi la sait ïa ka jar, u kwah ban ai ka ktien ka jong U Blei ba lada phi don ha ka jaka kaba phi la pdiang ïa ka jingshah rem, phi ong beit, ïa nga ym long shuh, katto ngan sait noh ïa ka jar. Hynrei U Jisu u kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ynda ba u kren ïa ka ktien ka jong U Blei, u Petros u ïohsngew. Bad ka ktien ka jong U Blei kaba u Petros u ïohsngew ka pynkylla lut ïa kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong u. Namar katkum ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 17 ka ong, ka jingngeit ka jia da kaba ïohsngew, bad kaba ïohsngew da ka ktien ka jong U Blei. Te nga kwah ha kane ka por ba u Petros hangne um don jingngeit shuh ban ïoh dohkha. U la mih noh na ka liang, u dang sait ïa la ka jar. Itai i ktien i dei ba shon bha ïa ka dohnud jong nga ba ki don ki briew ha kane ka sngi, U Blei u ai nga kane ka ktien. Nga la ju kren bun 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 sien ïa kane. Hynrei kane ka ktien ka wan ha nga mynne mynstep katba nga dang pule, kaba ong, u dang sait ïa la ka jar. U dang sait ïa la ka jar. Bad ka wan ka ktien kaba ong kumne, nga kwah phin ïoh ïa kane ka ktien. Ïoh dei mano re mano na pdeng jong phi kiba sngap ha kane ka por. Ka ktien kaba wan hangne, ka jingshai kaba wan ha nga ka dei, don ki briew kiba la sait ïa ka jar mynta ka sngi. Haba ong sait ïa ka jar ka mut phi la kheiñ noh, phi la kheiñ duh, phi la rai kut ban ong beit, nga katto la biang, nga la sait ïa ka jar, ngan leit beit thylli. Long katba long, ngam lah shuh ba ngan ïaid shakhmat, ngan pyrshang. U Blei u kwah ban ong ïa phi, lada phi dang sait ïa la ka jar, lada phi la mut ban sangeh bad ban kheiñ noh, U Trai ha kane ka por u ai kane ka ktien bad u kren, bad nga kwah ïa phi ruh ba phin sngap ïa nga ha kane ka por. Namar ka Baibl ka ong, da u la dep kren, u ong ïa u Simon ïa kine ki ktien, ñiad ïa ka liang jong me sha bajylliew. Bad kaba ar u ong ïa kine ki ktien, pynhiar biang ïa ka jar jong me, men dup ngat. Phi i, na ka jar kaba u la sait, hadien ba u Petros u ïohsngew ïa ka ktien U Blei, U Jisu u phah shim biang ïa ka jar kaba u la sait. Kata ka dei ka ktien kaba nga ïoh. Na ka jaka kaba phi long frustrated, na ka jaka kaba phi mut ban sangeh noh, na ka jaka kaba phi don, na ka jaka ka bym don lad, na kato ka jaka lada phi ïeng joit ban shim na kato kaba duh jingkyrmen, ban ngeit biang ïa U Blei, na ka jar hi U Jisu u phah shim na ka jar. Ym dei ban leit tong shawei pat, ym dei ban leit wad shawei pat. Ha kato ka jaka kaba phi don ha ka jingeh, da kato ka experience, u kwah ïa phi ba phin ïeng mynta, u ong, ñiad ïa ka liang sha bajylliew. Bret ïa ka jar ka jong me kaba me la mut ban kheiñ noh, me la sait. Men ïoh ïa ki dohkha. Nga sngewtynnat palat ïa kane ka jingkren. Ïa nga ka dei ka dawai kaba khraw. Ïa nga ka dei ka nongrim halor ki nongrim baroh. Petros u ong ïa kine ki ktien, ko Kynrad, nga la ïaleh shitom baroh shi miet. Nga la pyrshang lut da ka buit, da ka bor, da ka jinglah baroh. Nga la leh lut ïa ka jingsngewthuh jong nga baroh. Hynrei nga poi ha ka jaka kaba sah thylli. Bad nga kwah ngan ong ïa phi katba nga dang kren ha kane ka por. Don na pdeng jong phi, phi ong, nga la pyrshang Trai. Nga la pyrshang ban ngeit da ki bun snem. Nga la pyrshang ban duwai da ki bun snem. Nga la pyrshang lut da ka jingong jong ki briew ban leit phah duwai wat sha ki briew jong U Blei, nga la pyrshang ïa kata. Hynrei Trai, mynta nga poi ha ka jaka kaba thylli, ka bym don ei ei. Phi tip, u Petros ruh u ïathuh ïa U Jisu kumta, u ong, Ko Kynrad, nga la ïaleh shitom baroh shi miet. Nga la pyrshang lut da ka buit da ka lad baroh katba nga don. Hynrei nga khlem ngat ei ei ruh em. Nga sngewtynnat ba U Jisu u khlem ong ei ei, u sngap. Namar u Petros u ong hi da lade, hynrei Trai, namar ka ktien ka jong me, ngan pynhiar ïa ki jar jong nga. Katba phi dang sngap ïa nga ha kane ka por, balei phim ong lang ha kane ka por, Trai, wat la na kane ka jingpang kaba nga ïakynduh, na kane ka jingduk ka jingjynjar kaba nga ïashem, na kane ka jingeh jong ka pait ka pra, na kane ka problem jong ka ïing ka sem, na kane ka jingeh ka bym don ba sngewthuh, hynrei nga dang ïohsngew mynta ka sngi ïa ka ktien ka jong me. Balei phim ong, Trai, A Blei jong nga, nga la pyrshang hynrei ngam lah. Hynrei mynta ka sngi nga ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ngan ïeng jait, ngan ngeit biang. Na ka jaka jong ka jingduh jingkmen ngan ïeng biang, ngan ïaid shakhmat, ngan pynhiar biang ïa ki jar jong ka jingngeit. Bad phin ïohi ïa ka jubab kan sdang biang ïa ka jingim jong phi. Sngap, ngan pule tang khyndiat. Ka Baibl ka ong, ynda kumta ki la lah leh ïa kane, ki la ngat bun bah eh ki dohkha. Bad ki jar jong ki ki la sdang ban kad. Ngan ym kren lut ïa kane hangne, hynrei nga shu kwah ba ngan ong ïa phi. Phi tip, kane ka frustration, kane ka jinglong desperate, kane ka jingkulmar jingmut, kane ka jingdukha mynsiem, kane ka jingïashem ka jong u Petros hangne. Ynda haba u ïoh ïa ki dohkha, ynda haba u la sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, sngap ha, kam dei satia ba u shu kwah tang ïa ka dohkha. U Blei u wan wad ïa u ba un pynpoi ïa u sha ka plan kaba khraw ka jong U Blei. Lyngba ki jingïashem ngi tip ïa ka plan ka jong U Blei. Lyngba ki jingïakynduh ngi tip ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Bad lyngba ki jingduh jingkyrmen ba ngi sa sngewthuh ïa ka jingkhraw jong U Blei. Bad lyngba ka jingmut ban keiñ noh, ban phai dien noh, ngi sa sngewthuh ïa ka bor jong ka ktien ka jong U Blei. Bad hangne phi ïohi u Petros u ïeng jait, u dem khohsiew ki kjat jong U Jisu, u kylla kaba mut. Bad U Jisu u khot ïa u sha ka jingshakri. U ïeh ïa ki dohkha, u ïeh ïa ki lieng, u ïeh ïa ka kam ka jam. U bud ïa U Trai bad u kylla long u apostol uba khraw palat ha ka team ka jong U Jisu Khrist. Na kata ka daw nga kren ha kane ka por, dang don jingkyrmen katba phi dang ïohsngew. Ha kane ka por, katba phi dang ïohsngew ïa nga, ka dang don ka jingkyrmen. Ngan pyni ïa phi sa ïa kane kawei, sngap ha. Ngan pyni ïa phi ïa kaba ar, ka briew kaba ïohsngew ïa U Jisu Khrist. Baroh ngi ïa tip ïa kane, ngan pule na u Markos. Namar ka jingthoh jong u Markos ka sngewtynnat bha ïa kane ka jingjia. Ngan pule na u Markos ka lynnong kaba 5. Ngan pule na ka dkhot kaba 25, ka ong kumne. Ka kynthei ruh kawei kaba don ka jingpang mihsnam la 12 snem, bad kaba la lah shah bun kiei kiei ruh na ki bun ki nongpynkhiah, bad kaba la lah pynlut baroh katba ka don ka jong ka, khyndiat ruh em kam shym la koit. Hynrei ka la nang pang pynban. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka ktien, kane ka briew mynta ka don ha ka jaka, ym dei tang ba sah marwei. La thylli lut ka ïing jong ka. La thylliang lut baroh ka jingkyrmen jong ka. Ka la don ha ka situation kaba ka dei beit ban shu thiah jingthiah bad ban ïap marwei bad ban poi sha ka jingkordit kaba sha kiba bymjukut. Nga ju ïohi ïa ki briew kiba ynda haba ki poi ha kaba kum kane ka jingïashem, ki poi ha ka jaka kaba eh. Don kiba noh ïap. Don kiba duwai tang ban ïap noh. Hynrei nga sngewburom ïa kane ka briew ba kane ka briew ka khlem leh kumta. Ngam tip, ka Baibl ka khlem ïathuh. Tang ba don mano re mano ba wan ïathuh ïa ka shaphang U Jisu Khrist. Don mano re mano ba ai ha ka ka lad ba kan ïohsngew shaphang U Jisu. Ainguh ïa U Blei ba kita kiba ïathuh khlem record hangne. Khlem ïathuh mano ba ïathuh ïa kane ka briew. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ju ong ïa phi khyndiat, nga ngeit ha bneng kine ki briew kiba ïathuh ïa kane ka briew kin ïoh ïa ka bainong kaba khraw. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, haba nga ïeng nangne ruh nga kren ha kane ka YouTube channel ha kane ka por sha ka ïing jong phi, ngam da kwah eh ba ngan da ïoh burom. Hynrei kaba nga kwah ka dei, nga kwah ban ïathuh ïa phi shaphang U Jisu Khrist, ba lada phi don ha ka jaka kaba phi la die lut kat kaba don, phi la die lut ïa ka burom, phi la die lut ïa ka jingnang jingstad jong phi, ym don ei ei shuh kaba phi kyrmen. Lada phi la poi ha kaba kum kata ka stage jong ka jingduh jingkyrmen, nga ïeng nangne ba ngan ong ïa phi, U Blei u buh ïa nga hangne ba ngan ai kane ka ktien sha phi ba phin sngap biang. Namar kane ka kynthei ka ïoh ka lad ym dei na YouTube, ka khlem ïoh lad napoh ki media, ka khlem ïoh lad na jingïaseng na pulpit, ka khlem ïohsngew na ki jingïaseng crusade, na ki jingïaseng paidbah, na ki jingïalap. Kane ka briew don mano re mano ba wan peit pang ïa ka. Namar 12 snem ka jaw snam, 12 snem kane ka briew ka la drain lut ka snam na ka met. Bad ka don ha ka jaka kaba kam lah shuh ban ïaid. Hynrei don mano re mano ba ïaid, don mano re mano ba sngewthuh ban leit ïathuh ïa ka shaphang U Jisu Khrist. Bad katkum kane ka ktien ka jong U Blei, ngan pule na u Markus ka lynnong kaba 5. Sngap, ngan pule ïa phi na ka dkhot kaba 27 ha kane ka por. Sngap, ngan pule, ka ong kumne: Haba ka la ïohsngew shaphang U Jisu. Ka jingïohsngew shaphang U Jisu Khrist ka wanrah ïa ka jingkyrmen, ka wanrah ïa ka jingngeit ha ka dohnud jong ka. Ngan ong biang sa shisien, haba ka la ïohsngew shaphang U Jisu, ka la wan na pdeng uta u paidbah na shadien bad ka la ktah ïa ka jaiñkup jong u. Ha nga kwah kane ka por ba kane kaba nga kren kan ym man rim. Wat ong nga la ïohsngew ïa kane. Nga kwah phin sngap biang thymmai mynta ka sngi ba ka jingïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei shaphang U Jisu Khrist ka don bor. Phi, ha kine ki sngi ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, teng teng ka la dei tang ka jingïathuhkhana. Ka la dei tang ka khana puriskam aïu re. Hynrei nga kwah ba ngan ong ïa phi, lada phi dang ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba kren shaphang U Jisu Khrist, ha ka don ka bor hangta. Haba ka ïohsngew shaphang U Jisu, ka shim ïa ka rai. Ka shim ïa ka rai. Nga kwah ba ngan ong ïa phi kata ka ktien. Ka shim ïa ka rai ban ym thiah sah ajo, ban ym pdiang jingshah rem ha kane ka jingpang, ban ym pynleit jingmut ruh wat ïa ka jingsngew jong ka, ban ym salia ruh wat ïa ka jinglehrain, ban ïaid pyrshah ïa ka jingtip jong ka. Ha nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kata, kane ka briew hadien ba ka ïohsngew, ka weng lut ïa kito baroh khoit ki jingsngew jong ka. Ngan ïeng joit ngan leit, wat lada kane ka long pyrshah ïa ka aiñ ki Jiw ban ktah ïa u rangbah briew haba nga don kane ka jait jingpang kaba sang ha ka met. ngan shah lynthem maw, hynrei ïa kita baroh ka weng sharud. Namar ka ïohsngew shaphang U Jisu Khrist. Ka jingïohsngew kaba shisha ïa U Jisu ka donkam ba phi dei ban nud ban ïeng joit. Ki don ki briew ba shu ïohsngew, shu sah tang ha ka jingsngewtynnat, shu sah tang ha ka jingsngewbang. Kwah ban ïohsngew biang, hynrei kane ka briew ka ïohsngew shisien ïa U Jisu bad ka ong, ngan ïeng joit, lada lehraiñ ym lei lei, nga kwah ngan ïakynduh ïa U Jisu Khrist. Ka jingïohsngew khlem da ïashem Blei ka dei kaba bakla. Kane ka briew ka ïeng joit, ka rai kut, kam pdiang jingshah rem. Ka mih na ïing ryngkat bad ka jingtlot, ka ong, ngan ym ap haduh ba un da wan ha ïing jong nga. Ngan leit sha ka jaka kaba u don. U Blei wad ïa kita ki briew kiba don kum kata ka jingngeit ha kine ki sngi. Kham bun ngi kwah beit ba U Jisu un wan ha ïing. Ka Mary, ka Martha bad u Lazarus ki kwah ba U Jisu un wan ha ïing. U khlem leit. Ka ïapher bad kane ka kynthei kaba pang mihsnam, ka khlem phah khot sha ïing. Kane ka mut ban leit da lade, wat hapdeng jong ka jingtlot. U Blei wad ïa kita ki briew. Wad ïa u Petros uba ïeng joit ban shim ïa ka lieng, ban ñiad sha bajalieh, ban bret ïa ka jar mynsngi hapdeng ka jinglehraiñ. Ban ym pyrkhat aïu ki briew ki ong. U Blei wad kum kane ka riew kynthei kaba don ka jingpang kaba lehraiñ ryngkat bad ka jingtlot ha ka met, hynrei kaba kheiñ duh ïa kata namar ka ïohsngew shaphang U Jisu Khrist. U Blei wad ïa kiba kum kita ki briew ha kine ki sngi, ki bym buhteng, ki bym pyrkhat burom briew, ki bym pyrkhat burom niam, ki bym pyrkhat ïa kaei kaei, kiba pyrkhat beit tang nga don kane ka jingeh, bad dei tang U Jisu Khrist uba nga ïohsngew, uba lah ban pyllait ïa nga na kane ka problem. Ngan ym pyrkhat ïa kano namar ym don mano mano ruh ba lah ban ïarap ïa nga. Baroh ki wan ïa sngewlem ne, mynta ym don shuh tang ka sha ba ngan ai, la lut lut baroh ka ja ka sha, ka jingbam, ka biskit la lut lut. Bad dei na kata ka daw ym don shuh mano mano, mynta nga sah marwei, bad nga tip dei tang une U Jisu Khrist uba lah ban pyllait ïa nga na kane ka jingpang, na kane ka jingïap, bad na kane ka jinglehraiñ. Bad kane ka briew kam salia, ka leit beit. Phi lah ban lynthem maw ïa ka, hynrei ynda ka ïoh khia, phin hap ban pynsangeh lut ïa ki paidbah baroh. Sngap, sngap, ngan pyni phi kane ka ktien ka khraw ba nga sngewtynnat palat ïa kane ka ktien. Ka mih beit na ïing ka leit. Ka ïa pynïaid na pdeng u paidbah bad haba ka poi ka ktah shisha na ki rmiang ki jaiñkup jong U Trai. Na shadien ka ktah bad marsien ktah. Namar ba ka don jingngeit, ka ïeng jait ka don jingngeit. Marsien ïoh ktah, ka bor ka jong U Blei ka strike ïa ka. Ka jingpynkhiah, ka jingpynsleh jong ka jingpynkhiah ka hiar sha kane ka met bad hangto hangto ka sngewthuh ba ka la ïoh jingpynkhiah. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ïoh ïa kane ka ktien. U Jisu u kylli ïa ki synran, mano ba ktah ïa nga? Ki synran ki jubab da ka jingbitar. Ki ong, me ong mano ba ktah, katne u paidbah u ïatur ïa me. Me kylli mano ba ktah. U Jisu, nga nud ban ong, u kyrnga khlieh. Kine ki baroh kiba ïa ktah, ki ïa ktah kai ïa nga. Hynrei don mano re mano ba ktah ïa nga da ka jingngeit. Kiba da kheiñ duh ban wan naduh hangne ban ktah ïa nga. Bad nga sngewthuh, ong U Jisu, ba ka bor ka mih na nga. Ha, nga sngewbang ïa kata. Ong U Jisu, nga ïohsngew ba ka jingpynsleh ka bor ka jong U Blei kaba don ha nga ka mih noh bad ka leit sha kita ki briew. Nga kwah ha kane ka por ba phin ïoh ïa kane ka ktien. Ka jingngeit ka don jingïadei bad ka jingpynsleh. Shibun ki ïa ktah, ka jingpynsleh ka khlem hiar. Haduh mynta ka sngi don shibun kiba phah duwai, hynrei ka jingpynsleh ka khlem leit sha ki. Don tang khyndiat kiba da don shisha ka jingngeit, ki bym Salia ïa kaei kaei ruh. Kiba haba ki ïohsngew ki ngeit ki ïeng jait. Ki leh ïa kaei kaba U Blei u ong. Ka bor ka jong U Blei ka don jingïadei bad kita ki briew. Bad phi ïohi ne em kane ka briew. Hadien ba U Jisu u ïohsngew ba ka mih noh. Nga sngewtynnat ba u ong don ba ktah, kane ka kynthei ka ïeng jait ka ong dei ma nga Trai. Nga ïoh khiah na ka jingpang. Iwei i ktien ba nga shait sngewtynnat ka dei. U Jisu khlem pynsangeh ïa ki paidbah haba ktah mano mano. Ka ktah kawei ka kynthei briew. U pynsangeh ïa u paidbah. Phi tip balei? Namar U Jisu u sngewtynnat ïa ki briew ki bym pdiang jingshah rem, ki bym pdiang jingïap, ki bym pdiang ïa kaei kaei ruh. Haba ki ïohsngew, ki ïoh ka lad, kiba ïeng jait ban wan sha U Trai. Kin ïoh ïa ka kam ba, bad un pynsangeh lut ïa kiei kiei baroh na ka bynta jong ki. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ngan wanrah mynta ka sngi. Katba phi dang ïohsngew, dang don jingkyrmen. Nga buh ha kane ka jingkren jong nga, dang don jingkyrmen. Katba phi dang ïohsngew. Nga sngewtynnat ïa u Jeremiah. Lada phin pule ïa u Jeremiah. U Jeremiah u ong kumne ha ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 20. Ngan pule khyndiat ïa kane khnang ba kan ym slem. U Jeremiah u ong kumne ha ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba 9. Ong bad lada ngan ong ngan ym kren shuh shaphang jong u, ngan ym kren shuh ha ka kyrteng ka jong u. Nga kwah ngan sangeh shuh tang hangta. U Jeremiah u dei u prophet uba mih ha ka por jong ka jaitbynriew Israel kaba ïaleh pyrshah Blei. Bad U Blei u la sei ïa u naduh ba u dang khynnah rit ban pynkren sha une u paidlang. Hynrei u shah leh beiñ, shah ñiew beiñ naduh ki syiem, haduh ki briew, haduh kito ki prophet kiba shukor. Bad ka poi ka por kaba u Jeremiah u don ha ka jaka kaba u mut ban ym treh shuh ïa ka ban kren, ban ïalap, ban ïathuh ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki briew. U la dep ong ruh ha kane ka dkhot ba 9, u la ong ngan ym kren shuh shaphang jong u, ngan ym kren shuh ïa ka kyrteng ka jong u. Nga sngewtynnat ba u ong kumne. Hynrei don ha ka dohnud jong nga kum ka ding kaba meh ba la set khop hapoh ki shyieng jong nga. Nga la thait ban kan bad ngam lah shuh ban set. Phi tip, ha ka ktien Khasi ka ong tang kumta. Hynrei ha ka ktien English ka ong, hynrei kata ka ktien ka jong U Blei kaba meh kum ka ding ka rhem hapoh jong nga. Lada don na pdeng jong phi, phi shakri Blei la slem. Phi la ju kren ïa ka ktien ka jong U Blei, phi la ju ïasyllok ïa ki briew, phi la ju ïalap. Phi la ju ïeng ïa ka ban pyrta ïa U Jisu Khrist, phi la ju ïathuh sha ki briew ïa ka jingïeit ka jong U Blei, bad phi la ju pyrshang ïa ka ban ïarap ïa kiba bun ki briew. Nga kren ïa kane namar nga sngewthuh don kiba kum kita. Bad phi poi ha ka jaka kaba phi peit shano shano ruh ym don jingkyrmen. Ym don ba sngap ïa phi, phi khlem ïohi ka jingroi. Bad phi ïohi ym don ba treh sngap, wat ka ïing ka sem kam treh sngap, phi ïohi ka jaka phai tang ka jingïaleh pyrshah. Ka lah ban long phi ïakynduh sha ki jingeh kiba bun ha ka jingshakri. Bad phi rai kum u Jeremiah ban ong, ngan ym treh shuh ban kren. Ngan ym treh shuh ban ïalap, ban leit jingïaseng, ban shakri kumba nga ju leh mynshuwa. U Jeremiah u poi hangta. Hynrei u Jeremiah u ïohsngew, ym dei na ki briew. Um ïohsngew nangno nangno u Jeremiah. U ïohsngew ïa ka sur ka jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ka dohnud jong u, ïa ka ktien ka jong U Blei kaba meh kum ka ding kaba don ha ka dohnud jong u. Nga kwah ha kane ka por ba phin sngap ïa ka mynsiem jong phi, sngap ïa ka conscience jong phi, sngap ïa ka dohnud, ïa ka jingïatiplem jong phi. Ka don ka ktien jong U Blei kaba don ha phi. Lada phi mut ban keiñ noh, ngam treh shuh ngan shakri, ïeng jait mynta ka sngi, Trai. Nga ïohsngew biang ïa ka ktien ka jong me, ngan ïaid shakhmat. Phin ïohi lada phi ïeng biang kum u Jeremiah, phin kylla long ki briew kiba khraw, kiba U Blei u lah ban pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi shuwa ba ngan pynkut. Ka dei ka por ïa ngi ba ngi im ha ki sngi kiba U Blei u dang plie lad. Ba ngin ïohsngew. Lada phi don ha ka jaka kaba phim tip shuh kumno ban leh, hynrei phi dang ïohsngew. Nga shait pyrkhat ïa kane, ngan kren kumba nga shait pyrkhat. Nga ju ong ïa kane wat ha ki jingkren paidbah jong nga. Ba uno uno u briew uba U Blei u kyrkhu palat ïa ka jingim jong uta u briew, kam dei ba u ïoh ban shongkurim ïa ka briew kaba bha. Kam dei satia ba u ïoh ka kam ka jam kaba biang lane ka shongkha shongman kaba don burom. Kam dei ruh ba une u briew u ïoh ka spah ka phew, ka jingkoit jingkhiah. Hynrei uno uno u briew uba la kyrkhu da U Blei, u dei uta u briew uba ïoh lad ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka por kaba eh, bad ba u ïeng joit ban pyntreikam ïa kata. U Petros u ïohsngew, u ïeng joit, u kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym dei tang ba u ïoh ïa ka kam ba u poi sha ka plan ka jong U Blei. Ka kynthei kaba pang mih snam ka la poi ha ka jaka kaba baroh ki la ïeh lut ïa ka. Marwei sa tang ba kan ïap kordit hapoh ka jingthiah. Hynrei ka jingïohsngew ka pynlong kaba kan shim ka rai ban ïeng joit, ban leit sha U Jisu. Ka ïoh ïa ka kam ba haduh mynta ka sngi la ïalap ïa kane ka briew. Ka khraw ka jingleh jong ka. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u Jeremiah u dei u prophet. U ïakynduh jingeh ha ka jingshakri. U ïakynduh jingeh ha ka jaitbynriew Israel. Ym don ba treh sngap ïa u. Don ka por kaba u mut ban keiñ noh. Hynrei ka ktien ka jong U Blei kaba don ha ka dohnud jong u ka meh kum ka ding. Nga da kwah ba kane ka jingkren jong nga kan ym long lehnohei. Nga shong mynstep ha ka jingduwai. Nga ïoh ïa kato ka lynnong kaba san biang sa shisien jong u Lukas, kaba ong, katba ki dang ïasaid ïa ka jar, U Jisu u wan. Ka mut U Trai u kren ïa nga, dei ha ka por ba ki briew ki la mut ban keiñ noh, ban sangeh noh. Don kiba la said ïa ka jar, kiba mut ban pynkut wat ïa la ka jong ka jingim. U Jisu u ong, shim la kato ka jar kaba phi la rai kut. Ñiad sha ba jylliew, kohnguh ïa ka ktien ka jong nga. Kata ka dei ka ktien ba nga ïohsngew. Bad ka pynkylla ïa nga ba ngan kren ïa kane ka khubor kane ka por. Ba phi don ka jaka kaba phi mut ban keiñ noh. Phi la ïakhun ïa ka addiction, la slem ban lait, phi khlem lait. Bad phi mut ban pynïap ïa lade. Nga duwai ba kane ka ktien kan kyrshan ïa phi. Ïeng joit mynta ka sngi. Phai sha U Trai, ngeit ïa kane ka ktien kaba nga kren. Lada U Blei u lah ban pyllait ïa kiwei, u lah ban leh kam ba ïa kiba bun, un leh ïa phi ruh kumjuh. Bad ngan ong biang ïa phi ha kane ka por, shuwa ba ngan pynkut. Blei u plie lad mynta lyngba kane ka media. Nga kren sha phi man la ka Sunday. Bad phi ïohsngew ïa kane ka jingkren jong nga man la ka sngi. Nga kwah ba phin ym pynlehnohei. Namar ka dang don ka jingkyrmen katba phi dang ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Balei phim ïeng joit ha kane ka por? Balei phim ong, Trai, ngan phai sha me? Balei phim ong, Trai, ngan shakri biang ïa me? Balei phim ong, Trai, ngan ïaid shakhmat? Ngin ïa duwai bad phi. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, da ka jingkitkhlieh, nga tip keiñ, Trai, don kiba mut ban sait noh ïa la ka jong ka jar jong ka jingshakri. Kiba mut ban sait noh ïa ka jar jong ka jingkyrmen, jong ka jingngeit. Kiba la poi ïa ka jaka kaba ki mut ban pynkut noh syndon artat. Trai, dei kumba kata ka por me wan, kumba kata ka por me kren ïa ka ktien ka jong me. Bad A Blei, pynlong ïa kine ki briew ruh, A Blei, ïa kane ka por, Ba men ktah ïa ka dohnud jong ki bad ma ki kin phai sha me, kin ïeng joit ban ïeh lut ïa ka pang ka khrew, ïa ka duk ka kyrduh, ïa ka jingeh, ïa ki problem, ïa ka jingshem, kiba ym don mano mano ruh ba lah ban ïarap. Ba lada ki ïeng joit kein Trai, nga duwai ba men isynei ka ban ai bor ïa ki ba ki lah ban ïashem bad me kein Trai. Jisu ba ïeit, nga tip ba uwei pa uwei u don hapoh ka plan ka jong me. Bad me la buh ïa u kein Trai ba un don hapoh ka jingthmu ka jong me. Nga duwai ba un ïashem ïa me lyngba kane ka khubor. Bad nga da ngeit, A Blei, men jubab ïa ka jingduwai jong ki. Ngi ai lut sha me ka burom, ka jingup, ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun eh. Haleluya. O baroh.